gisim ya kinong elam niam kum kinong hikai yangi kum kinong peni kum kinong seneng mentah ana seneng do politician yang kita besan pinihap keno anaba kilek kumtah kisam you kini de ki jingma kiba up ya kari ba kajap ru jongi ba phi kilong kimi ki badan hang ni ngashkwa phi ban kali tang kan ngawai ya kajap ru go jongi latip da ka partai ba da kari india hi bro kawai kum kajap ru jat kimi ni haban pha tang wai ump ban mi khmat ya kan kajap ru jat kimi da daw ta ump de jat pa dang dan ba burom yangi dang dan ba nyeu yangi mentoyu ketu kecing pelut jongi dah kikrur pen i nam yang kata ka riti ke dustur ke baru spa dah kilak ia tut hamau pelang penek pet yang kata jing riu spa ladang istang ben kiuskong ye ki kam bay riti nom don su bo burom yangi kata ka de jing sisa hakapor baka sorkar India katemu banuan ra ia kata ka jing pen kelai ka sik schedule kong in wengno ye ki dor bar sunong ginuan ra ka village council bet katau council Kemele badan buram kiseng bahalang kidor bar trairi baro ngila yeng lang harengkat bar KMDC jongi ngila ong ya kesorkar India pi muslia ya kene kawai temlong ngila la ban pensange ya kata ka jingwan jong kata ka pesa lani kata ka panchayat extension ang lani kata ka jing wanra ya ki panchayat haki snong gi jongi ngila la ban pensange ya kata kajing penduk ya kidor bar trairi ke jongi ngiyeng halor kawai kanong rim bat kata kalong bangi kwa badang penek ya ki riti ke dustur ke jongi ladaki MP kila dei lupa kinong bay riti dang dan boburom kita ki riti ke dustur ke jongi niak perkat bahaya kini ngim ngamele kini election pani oleh drama ni keren ne kini election deki mat ki jura ki basong nia bagi sing urkom karai ki deki jongpi pa ngambennya kini kinong bayriti mereka rai kini gejong pi benjin lada pi pensan ya ka kam bayriti lada ka wan ga jingjot ga jing praru ngihap ban keno hida ladi noble ka rai ka don ha khti gejong pi parari be hakini kisngi kiladon ro ki bastang ban keno bahana kita ki dor par trairi ban kiseng balang ki lafil ngaso banong lada kita kidor bar trairi ki jongi ki lafil mudur mo phi kamo korwat kamo ngap kamo plang kamairang kanong spung ladom dei ki dan romba asnong ki bom ay no si trai do karwa daplut ki didukan mentan kata de jingisa boleh kita khar ki mio hamairang boleh mio hanong stone boleh mio hamongap hamokurat patkeleng bagi dor bar trairi ki dor bar snong ki jongi kim trek ban ay no si trek license kata de jingisa hatu ki lafil kamolai kadang long kumtu kumbakalong kade ka bor sang ka jep mriu dei na kidor bar trairi ki jong kai wai ar tali ki don ki bal kumbakala hanrei ban ong ba ki la fil tinga ngam ngai badom don sang bahalang pi kan mau apor CAA GIU omdei ki sang bahalang ki balaya ki rengkat bar KMLA KMDC ban dawa ban penlaj ya kata ka CAA na ka jep mriu ka jongi ngilelek da kawai kasur kum kinong song slong jong kan makhlia ngim sem lera lama ngim sem lera ban pen la ka jong sadem ngile trilang baro ban dawa nang sorkar India bat kata kejing dawa ka jongi ka sorkar India kela pelat ya ka CEA na ki schedule area lani na ki tribal area bat ka jing yakun ka jongi menta kalong ban pen tikana babaro kawai ka CEA kan laj na ka jala makhlia ka jongi kata ka di commitment ka jongi ngim sem lahun bangi lalaj tang ki tribal area ngikwa bakawai barok kawai ga jala makhlia kan laj ban ladang ngila ban pen urlong ya ka sorkar India bahkan pentrikam ya ka LP ngilalaj pura na ka CEA na market kum ka CEA ki ong bagi jala ba trikam ka LP ru ka CEA kanom trikam ngidon ya kata kalat ngidon ya kata kalenti ngatrai la dom don kiseng bahalang so ngaskwa ban keren bakasai ngatrai la depti yo marpo kendau uranium na ka jala ka jongi hanangi lafil hot ngidon kijing bakla kum kiseng balang ngila ban bakla haneng tai riban ong hi bangila fil ngaso ban ong bakalong ba bakla para ribae haswa bangan syok ngaskwa ban ong ngapitang kan gawi
bakum kari bakajam reu ngidai bandon ya kata kajing saus kem bakum ki seng trai muluk ngidai bandangla bansen syar daladi yaladi kila don sibun ba kiseng rithor kyong banle ayu ta MP na kiseng rulum marway unsyong atei hapo assembly marway unsyong atei po hapo parliament kila klet badai kiseng rulum ki bapdio ekane kecela kila klet badai kiseng rulum kila wanra ya sibun ba ki an wat kam mekhlela tarso akru ngimdei ban klet bakadon kam ya ka muhor chong presiden ban pentre kam ya ka lada kiseng rilum haki wai pat kipor kilala ban pen kongu ya ka sarkar India ngayoi balada ngiyah teli mentaka kenti ngimdon kano ko jing ban pen urlong ya gitu ki aj ge bangi terang ban yang no pero si kata ngis ngau tenat ha ban ai nuksa ya ka Tripura